Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Blay pi baro kini gilong ki khubor bamta kasni. Menta kasni ka Hill Farmers Union Central Body hapo ka jingelam jong u General Secretary uba Alfan Bot Carsentiu but u President Sony Dan Circle uma Roswell Shadam. Kiyo ban ne ekmen bat kinong rep kum kadak ban rakhi ya ka Advance Christmas. Kaseng hakati kasngi kalayo ban sam ya kinong rep da kisembai jur ban thung ha ka portlang bat kini kinong rep kidei kerpang na kisnong pamplang bat Sony Dan area. Kumbangitip ba kisnong pamplang kadei kisnong ka basay sobha bat ka klan bha ban pinmi jur bat kinong rep ki rep ru ha ka portlang. Hagati kasngi layo ru ban ais ngobha kum ka Christmas gift ya ki dekhot ki baju trei shitom ban kershan ya ka union ha ki por ba kaseng ka don kam ya ki. Hagati kasngi kaseng kalayo ban ot ngobha ru ya uki kum kadak ka jingrakhi ya ka Christmas. Haringkat ka jingya dan ringkat jong kinong rep kinong kit kam bat ki dekhot jong ka Hill Farmers Union Sony Dan Circle. Na kalyang u General Secretary ba Alfan Bot Carsentiu ulapin sngo ba kaseng ka kwa ban penslur ya kinong rep ban rep ru ha ka portlang tang ba ka bakong san e ka dei ba kinong rep ki don kam ya ka bat ki sembai. Kumta na kalyang jong u kwa ban kerpat ya ka sorkar ban yarap ya kinong rep halor ka ne kalyang. Kenang bangin la shu ban kentiu ya ka yo ka kot jong kinong rep lada yo ban rep bat lang bat liur. Kumta ukerpat ika sorkar bat ki department ban yarap iki nongrem lingba kene ke jingnu ka babha. Nga keteng robika merten bat kesinong jengah hune kumplang bat ngiyarap kinai kijai jur terso ful kobi kidan kiwe bayarap ukumu muli ngi ong chane u janying kidan kibayarap te mentah ka portelang pade kambun kibayarap terso fulkobi kobi tang kitahi te kiarap dan kibayarap kambun dan kibayarap kendian nomor dan kibayarap tang banbam ya lejong uneu terso pade ki rap man lagi ying Ndre ya ka ba kinla banbam kila ban idino sistindan bat ni sane pada namar ba porliur kolong ka baslap palat kijur udlut te kamentoy ni portalang kadar ni sikum arpeu bat ne kobi pada dala longkai dala so ni di bahe ni dan nakajong kadar ndriko nyukeu sampeu kita terter jur kidan kam ka kasbo hampor bangitung nangta adam dan ka te kine jur kimlang bat kilong terkhang na namar kata dan kam ka kasbo hampor bangitung bat andalasan tu jingtung bisa dan kam ko sibun dadaklam ko ngimla bentung udu na ujur kadar te hak perliur long kamla hi tang ba kijur pate ki laslap palat te kilong ut bat ngisa rep hak pertelang bat pertelang pate ngidon kam ya ki ban pen ji ya kate tinrai jong te tangta ni skokemen bometa kasni ni dan hakane ka senong pamplang ka bahap hakane ka Sonidan area ka badai hapo Riboy district kum ka hil samainian ni wan kerpang meta kasni hakane ka senong naka benta ban rakhi ya ka Advance Christmas bar hakaju ka poru ni layo ya ka ban ai ya ki sembai ka ba nyimla shisha ban klam na penpau ka jing sngungu ya ka office jong ka rep karyang ka District of Agriculture ya ka ba kala ai ya kini ki sembai
nilayo ikini kesembai naka District of Horticulture kejing temu hi kejongi bonwan ra ikini kesembai namar nitip bakani kesnong hangne kadi ka baklan bha ban pinbi jor te ka bangisko tenat kalong ba kinong rap hakani kesnong ki ju rap ru ikini ki jor ha ka portalang bat kadai lu ka jaka ka wei ni ka jaka ka bakit sei so ba te kumta ban pinslor ye kinong rap pani kwa ru ban pha ikini ka kubor syaka sarkar kalong bangis ngotu bha bakum kinong rap babun hi na kinong rap kejongi hakari kasi bajantia ni ju rap ni juyo ban rap yo jor tang ha ka porlior te hendrei ha kani kasnong ha bangi layo ya ka ban syang ha kini kisnong i bakini kinong rap kilong ki basmat bat ka umru ka biang te kani ka kubor ni pha syaka sarkar ba lingba ka water resources lani lingba ka soil bagila ban penpoi ladangi don ya ka ni nget scam bakinong rap kila ban rap ru ha ka portalang hoj ni yo i yakini ki scheme ki baper ki bawan ka central ha ka be ba ka water resources te hendrei kinong rap jungi hadu menta kidang jinjar ya kaban yo yakini ki scheme te nget scam da ka jingi tre ringkat bat ki department bat nakaliang jog hel sama union nginang yai ban pensilor yakinong rap bangim dei ban rap tang ha ka porlior hendrei ngin rap ru ha ka portalang nang ba kejela kajungi kanum kerdu ya kabam nani ki jor khamtam ha ka portalang te ngisngo komen ba meta kasngi nilayo ru ya kaban ot yauni ki Christmas kum kadak jong ka jingle sngo bha na ka benta ka Christmas kum kinong rap ba nakaliang kajungi ru nginang yai budin yakini ki sembai ka bangi ai meta kasngi ba kinong rap kini banda thung bat ninyo ru ya kaban shim ya ka report te nakaliang kajungi ni pha ikani ka kubor ban ni ai kublei Christmas kabasuk kabakmen ya baro kinong rap ha kajela bat kumjuru kajing au khmi lenti kajongi ya usnam thamai ubadap pohu pahai bat usnam thamai ubadap la kajing tuman